Mynta ka sngi, na ka liang jong ka HITO West Jaintia Hills District, ha ka jinglam khmat u Secretary Christian Ksu, Yumiki Passah, bad ki dkhot jong ka seng, ki la leit ban jurip ïa ki CHC kiba don ha West Jaintia Hills District. Ha ka jingleit jurip jong ka seng ha Namdong CHC, ka seng ka la lap ba ïa ka CHC Namdong la pynkiew CHC tang ka ktien, katba ki kam pat ki long da khongpong. Katkum ka jinglap jong ka seng, ka la lap ba wat ka jaka test ECG, X-ray bad ultrasound ruh kam pat don, bad na ka liang jong ki staff ruh, na ka liang ki nurse, ka seng ka la lap ki don tang san ngut, wat ïa kito kiba la transfer ruh kim thep shuh. Na ka liang ki doktor ruh, ki don tang lai ngut, ha ka jingshisha ki dei ban don hynriew ngut, bad na ka liang jong ki jingthiah ruh, ki don tang 26 tylli ki jingthiah, 13 tylli general, bad 13 tylli ïa kiba kha khun. Wat ka ambulance ruh kim don, namar ba ïa kaba don mynta ruh kam long shuh, kaba ïaid beit ka don jingthut, ba lada jia ba don ki nongpang ba hap refer shawei, ki hap ap ambulance na kiwei kiwei ki jaka. Kane ka ktah shibun ïa kito ki nongpang kiba donkam ambulance. Lada phai sha ka surok ruh, ka seng ka la lap ba kat ka CHC ruh kam pat ïoh ïa ka surok rong. Next sngi i na liang ka HITO West Jaintia Hills District wan peit i ïa kane ka CHC kane ha Namdong. Kane jingwan i chem i shibun kita ki jingduna kat, kam to man kane ka CHC. Ruh ka ECG leh mem, ka ultrasound, X-ray, kini jingsket to kam ka CHC to em ki, tangwa chem kini hapoh Namdong kini to kum man ki kum em. Te lada peit i sha liang ki staff nurse, ka jingsket kam ka CHC to em ko 10 ko wi ngut, tangwa chem i san ngut don hi. Naduh ba dep ki u transfer kito ki ar ngut, wat kita ki ar ngut leh replace te ki. Na liang doktor leh juh hi, ka jingsket to em hynriew ngut, tangwa i na liang ka seng chem i duh leh ki don hi. Bad na liang ka thaw thiah chem i duh 13 ngut don hi, ki general 13 ngut, ki thaw kha khonbo. Kam ka CHC to em ko 50 plus. Te lada peit i sha liang ïong ka emergency leh dang man ba ka duna, i bha wa ki nurse leh duna ki, ki doktor leh duna ki. Hadien wa da ïoh i ujor na ki katto katne ki chnong chnong ha ka West Jaintia waroh hi kawi. Te i na ka seng HITO West Jaintia chirup wa ka Jowai Circle da wan i u ri peit i sali ha kiwa bun ki katto katne ki bynta yong ka CHC naduh katai ka Ummulong haduh hani ha Namdong. Hynrei wan wan i hani ha Namdong mar sien che i neitai na entry chem i to i pyrtuit i nam yong kani to ka CHC, hynrei i kam yong ka to dang man ko kam ka PHC. Te lada peit i na u surok, mar i psia i ktieh iwa cherkhai ngi u ong. He por slap ngai jeng ki patient mar i wan ngi jeni mani i saja i jingjar kata kata. Mani i mem u pynyoh tnat hapoh ka imlang ka sahlang, hapoh ka chnong ka thaw. Te lada peit na ki ambulance, mani iwa haduh kata kata. Ïoh i ka jingtip ne ki katto katne, ki ong ki hawa em iwa chitom. Ka ambulance daw wan ka na Nartiang, ïa wan thuh ka ïa kiwa chitom ne ni, ïa li wan buh chaduh cha Nartiang biang. Hynrei man i sngewthuh i por i man iwa kordor. Khamtam hei ki jut hei chitom. Lada jia wa em i wan i wan i man emergency, nga ïa jingktah ka chibun ïa ki katto katne. I na ka seng HITO buh i ka jingkyntu ïa ka sorkar. Ka sorkar ka man ka wa khlieh duh ka wa i u i ka wa i pynbiang. Ka wa i pyndap ha ki wan ki wan kiwa bun ki bynta ki yong u paidbah ha ki imlang sahlang. Nga ïa jan chibun hi jingdawa iwa u bru hi tang dawa pat ni. Te dei wa pyrchah a hei to wa i chem ne hei ni. Dap dei sngewsih wa lada peit i biang yong kani hospital man i u duna haduh kata kata. Mem biang ba. Buh ka jingkyntu ka sorkar wa leh ki kamram yong ka. Ka sorkar pyndep ki kamram. Ïa u krum lada peit i kiwa bun ki minister ne ki MLA hapoh kani ka jylla yong i. Sngewsih kata ka lak ka klur yong ki. Hynrei lada peit wan i ki bynta kiwa toh chakri ïa ka sorkar. Haduh kata kata wa ïa. Ham e u man kata. Buh ka jingkyntu. I daw lai cha ka minister hei toh wa ini. U kyrsu kyntu, u pyndep ka lura lura, u pynbiang pyntoh ka lura lura. Ini toh i jingdawa yong u bun walang, i jingdawa yong na ka seng HITO, man iwa jur, man i kwah i man toh iwa saisoh.